sosial pak ngai kublai nam ta jong pi borok iman parabi chwa ki sotna un pe ki ka chena ga jing den tip nang way to heaven ublai ke jing suk nya un kur ku do ke jing ku jong pi bat ha kani ga singum tang atan ya tin ke jong play menyesam na play jong pi kani ga dik tin ke jong play ka bangin dan kam borobor ha ga jing ku jing ba khnang ba kum no gen bangin la ban san ha ga jing ka bakin jam sia ga jing de jing bat ublai te ha kani ga singum tang ka ban bangin yet yela die check yela die yo sedang dan ki ba pin isi khmat jong ublai dan ki dan ki ba ublai so tenan naga gm ke jongi kidan ki ndel tli ki jinglong ki ba ha ubreo ki ba ublai so tenan bat ki ba ublai u isi bat ki ba long ki ba ijli hakmat ke jong ublai kini ki ndel tli ki jinglong ki ba ngi pe ha kini ki simeta lada ha ga gm ke jong pin ar ki dan na pren kini ki kini ki ndel tli dengan ang fi film kaban phaino ina kita boro ina kita boro bat kalak banget tin jom lai ka ong naga kitab proverb naga nang ba nreu naga du khat ba khat nreu tat ki kin ten ba ong kom ni don nreu tli ki ba utrai u isi shisha nreu ki ba long ki jing ijli ya u dan nreu tli ki ba utrai u isi ba ki ba ijli hakmat ke jong moblai kita ki ba ublai u isi ki kita ki jinglong ki ba ublai u ijli ban pe but ublai hakmat jom lai kalong ba ijli ya kita ki jinglong ki ba don ha ublai ka baning kong kadai ka jing sarang ka ba ka khat yu khanyo ka omno ki khmat ki ba sarang ublai u isi ya ki khmat ki ba sarang namar haswa ka jingjot kalai ka jing sarang pi haswa ka jingjot kalai ka jing sarang ong ka tin ke jong blai te nak ra ngi dan kam ka ong kom ni ka tin ke jong blai larang i pe na ka kitab nak juk ka kitab hi kitab ti proverb nakal nang ba khat riu ba nakal khat ka khat pra ka ong ne ka jing sarong ka lai haswa ka jing jot pi ka jing sarong ka lai haswa jong ka jing jot sha ba ubriu un posh ka jing jot ka musing ka sarong ka lai ka dani ka jing sarong ka sarong ka lai sarong ka perkhat sarong ka pet sarong ka kran sarong kum ta ter te kum tangan ang pi ublai u isi ha ya khmat ka ba sarong ublai u isi ya ka jing sarong handai ublai u sha ru pat epi ba pin sarong ong kum no ong unu ba kwa sarong ai ba sarong ba utip yang ka la pi kwa man sarong to sarong gen ba pi itu ya ublai pi tip ya ublai ha ka jing mu ba ublai ulong unong pun im u jong pi te ka ba at ba ka dai ka tin jom le ka ong u thle u ba lam le uniu thle jogi u ba kran thak ba kan syukur ba thak ba syukur ba lam le iki breu ba kran tang ki ki jing lam le u blai u isi ya ki jing lam le ya u thle u ba lam le u blai u isi na pi na uni thle mi ki jing khu ba no thle mi ki jing tim na ka ta u thle u jongi u ba u blai la ai ngai pi u khlam ai begin thak ben syukur begin lam le na u ai ngai pi u thle begin pendan buram gen ya blai begin la yu begin ya ro ya blai begin la yu begin syakri begin la yu begin pen benar gen ya ka tin ke jong blai in pen benai ka kerteng ke jong in pen benai ki kam ki ba krau jong u ni le thau buram gen begin ya ro gen ya utrai da uni thle u jongi nak ta ka tin ke jong blai ka ang ba da u ju thle ni ya ro ya blai da u ju thle ni ben ba ni tem ba ni pen mong ya ki we pa u blai u isi ya thle ba lam le yo se phi na plen jonga jong pi singi kum kran lam le ngi kum thak kum shukori ki brio te ko ki para bela da phi dan kum kana jinglang ye no akani ki sim dan nama kita ki jinglang ki ba blai u isi e ha ga ji u bi ka balai pan mat ki ti ki ba pen mi no e ki snam ki ba lui kini ki ti ki ba u blai u a yang ai ki u ai beli ti kini ki ti u klam ai kini ki ti ban ye sho klam ai kini ki ti ban ye le persyan u ai kini ki ti ken begin trai begin kita begin pendap ik jin rekam guri ban da kini ki ti ke begin yarap ki we na ra rau ji su ong da dan wat thap na me na ka mon ban sha fa dia ni dan ka ti le nyim la ban ye le persyan nama boleh u blai u jongi dei uba ai ya kan ikalat begin yo ublai jongi sha ngi begin ban ye shop begin dat begin pen mi na ublai kam ai kan ki begin pen mong ya no ai kan ki begin yarap dan nak ta nam ka ni hal put kan dei ka jongi ka dei ka jong ublai amen dan nak ta ko ki pra pita wat ai ba ka ti ka jofi kan kloi ban ye shop ban no kan kloi ban pen mong ya no ai ba ka ni ki kan begin yaro ya ublai begin yarap ru iya ki we ka besar pan
kadonut ke bapun ia kecing perkat baman kadonut ke bapun ia kecing perkat baman nama pitimnem hakan kadonut ke bapun larangi pun ya ke basniu kada ka basniu ka ora ayu tip naga siti ujakop naga nang paningkong naga khasan ka angkum ni anda kum ta kata ka cingpa berai haba kala pun kala khai ka pop te kata ka pop haba kalasan kala kha ya kecing ya baik lada kata ka donor ka pun ya kecing pak berai ka cing pak berai ka khai kai ya ka pop onda kala hek kalasan korai kai ora ya kecing ya dengan oi pi uplay uisi ya kata ka donor ka bapun ya ki baman kemudian ka donor ka bam khoi ka donor ka bam sngur ka donor ka bam bet ka lenti ke jomle khmat ke jomle uplay uisi bha teng ni kumbu not ni kum shun ya no ni kum perkat seni ya no ni kum let seni no ni dan kata kajing perkat ka donor kajing ni bu kita perkat baman ka ngaap nang dalap i teng selek umtai teng selek umtai kajing mut ki basni la kita ka donor ka jompi uplay uisi ya kum kata kadon pun khoi na kita barok ko ki para bicara na ka bible ka umna kita sok kita ki ba khoi ka donor na kini i ia ublai ong tin ke jamplay lala kadron ke jopi ka jaknia lala kadron ke jopi kam khoi pinam la ban chem yo namo jisu ong kini ki bli ki wan ngatang da kali center nei kadron ke jongki kacngai na bai ki wantang da kali center ki boram yang handai kadron ke kacngai na ublai kwa ya kata kadron ke ba khoi ya kata kadron ke ba bai ha kalenti ke joku ya kadron ken ka ba pun bat ka pusan ya ka hukum bagi kamon ke jong ublai om ya ki jing paman barang tok kebuat pan, kebasan pan, kebaangkum nom, keang kikejat kibastet, yang pet syakajing snew, kikejat kejongi kibapet, kibastet on pet syakajing snew, kibamare syakajing snew, ublai uisi ekte kikejat, le kikejat kejing fitem dan kidai ban leisno, kikejat kejing kidai ban long black logan, ban ra ya ke gospel jong kejing Yesus ong kaktin ke jomre, naga siti ke jong upor ki Ephesus, naga nang ba nriu, naga dukhat ke ba naga khot ba khat sao tat la pi pe hang ne ha ga khot ba khat san la ong no bat bala phong juti haki kejat da kejing la kloi ka gospel kejing Yesus pi da ka bala phong ki juti haki kejat ka juti bala yu ya bala kloi ka ban ra ka gospel jongga jing Yesus kata ka tin ke jom li kong ba to ai ba ki kejat ke jing kin kham stat kin kham ma da stat syakaban ya ka ban ra ka gospel ke jom ya ka ban pet chiki eki jing snew ban mare chiki eki jing snew ban le chiki eki jing snew and ban long kibla klohe ban mare chaka jing su ban mare chaka jing ha ban man mare ken shau try shau Jesus amen de kata kan kata ba ublei kwa ublei wisi ki kijang ki ba pet ban ba phile chika ye jo ublei phile ban chiki we bat ki jing so ha por thai phile chiki eki por ublei wisi ki ta de ublei kwa ki kijang ji ai kin barobor kin yan ha kalenti ka jong utrai om hakalenti jong kani ka perthaya mat ka bakhaddo pat kalong usakhi ko lamler ko prasad ya jing lamler mat ko bet ya jing khaja hapneng kipala usakhi ko lamler ko oboshu thak washu lamler washu pun shoy kiwe washu pun shit kiwe washu pun kunroi kiwe tang ban mi ki jing kulman usakhi ko lamler ko prasad ya jing kemudian kena kajing persat itu orang datang kajing lamle so perkat kajing lamle ukuran kajing lamle pusan kajing lamle baik kajing lamle snap kajing baru kajing lamle sudah pat nak kajing lamle kapan mi pat ya kisibun kajing ya le ha kajing em kajong ubriu dengan orang piko kipra bisa kini kajing lam kita nak po jong pi ya kiba ublai uisi bat ublai uicili orang piko lah kup ya ukur sakaji im ke jongpi shim ya kijing long ke jong sakaji im ke jongpi bat kini kijing long ke jong ken yarap epikin kit kun songba hakmat ke kai ga bapet songba hakmat jong le pitin na bapet songba hakmat ke jong le kadai ga bapi im kajing im ke ba khod kijing im ke ba de ka mon ke jong om dei ya kini na kini ki bolo ki ba ublai uisi khmat ki ba sarang uisi kiti ki ba kloi ban shop ban mong ban saw ki we pan uisi yaki
ya ka donor ka pun ya ke bas ne ke baman bad uisi uisi ken ya kita ki bas sakhi lamlen ba krani ki jinglam ne ba prasa ki jinglam len kum ta bad ublai uisi ken ya kini ki bara ikan ma ko ki para bi la fi dan hang dan ka jim ko jom fi kini ki jinglam ki apni isi oblai ko fi la ka ba mat nama ublai fi ko ki para bi bad ublai kwa fi ban pun im wat pun isi halade hakmat jong ublai nama ublai kwa bad isi fi ne ublai kwa man fi la da fi dan kini ki jinglang la fi le kini ki kampan ublai un hab isi fi nama ublai kini ki jinglang ki isi hakmat ki jong ublai ne ul kur fi ko ki para bija la ko mo ha sha ublai ne ul kur ya ki im ko jong fi ni dwai na ai ngo eme ko pa kini ko pon ta me ai ka tin ki jong me bangio ben pusan bangio ben khat ko ta bi makini ki indret ki jinglang ko pa ki ba me pa ki me isi ko pa bi changa ne me kwa kan ko ta bi jang borobor ki khat ki jing kin pe shaga ding phna ga jaw me borobor ki ti jing ko ta bi changa kin trai nam ta buram ko jaw borobor uthli jing ko ta un kran ba un ya ro ta ya me ko ta bi borobor ka ron ka jing ko ta bi cha kan pen be haka jing de gi bat me ko ta kan pen khoj haka jing de gi bat me ko ta borobor ki kita ki jing ko ta bi changa a bi kin mare ta shame ko ta bi cha borobor kin ko ta bi cha ben kran ya ka jing suk in kan ya ka jing bha ban kin ko ta bi tang ya jing e ki jong ko ta ya rap mam me ko ta bi cha nam ta kini ki men pa bi changa ko ta yo si ki dan ya ko kini ki jing long ko ta pen ya ai pen a pen khoj de kita bora ko ta bi ya rap ki ra la ki ko ta bi cha bakin la ta ba long kita ki ba e ko ki jong de lagi ba khoj ko jong lagi ba bit ko ta bi cha ban wan jan jong kun ko ma me ki jim ko jong ki ko ta na jing ko ti ta so pa jing do cha den chi su do amen blai ne kun ko ye ki jim ko jong bi wei blai e fi